Khasi Student Union KSU Delhi Unit hapo aga jingalam jang ka samla marbyang Congress President ringkat pat ki dokhat ke Delhi kalahiar mardor she Delhi Airport hadian bala yo aga jingtim ba we usamna shanrang Khasi ula khiring ken san hapo aga te ke airport shaban wan phai no shanong ba shalong ki dokhat jang ka KSU haba kila poi shaka te ke chaka ki bor be dei pet kila IT ya ka jingkit khli ba ro ha ki dokhat jang ka seng hadian kata ki dokhat jang ka union kila yalam no yo ni ukhana sha hospital bat kila pinti kana ba ula yo ya ka jing sumar ha ka por ka babyang hadian bala palat no ya un hospital ya uni ukhana la bo ban sa shwa ha Meghalaya house Delhi tat hadu ka jingwan poi ki ba hayeng jong u na shalong ka president jang ka seng ka samla marbyang Congress kala pen pawe ka jing sngongo yu Dr. Arshan Congress ubatre hasat dar jung hospital na ka benta ka jing iarap jung u ha hospital kabla iarap shibon ya ka union ban pen bet ya ka ne ka jingja bat ban pen tikna ya ka kwat ka khia jang utei ukhana ka Khasi Student Union Delhi Unit kala pen scam yang ya ka jingkut jingbot jangka ban yeng rengkat bat ki khot jangka na benta ban yai kene ka kti ka diang bat mon na benta ki parado parasnam ki ba ju shem jing e ba jing jinjar hanong ba Delhi